Kandai le se kapor ka ba ki babun ki kwa na bantem bahkan u ka kenhun ka banra ya ka nam ladu na preng ki weipan ka jingna kai football ka bla panya da ka seng KSU ha umsning la shai ka singi ka lai trik ya yong ar hajar apusan kan poino ha ka ban kut no ki artri kenhun ki banya kini ya ka nam ladu kan long ha preng ka Sumer FC persha ya ka Lamare SC usamla binas kala ubri sports and cultural secretary ke KSU umsning circle ula khot la wer ya ki pat ba banya poilang bat saki ya ka jimpun kot ya ka ni ka lumpung ya lek kai la shai ka sngi kindon ru ki jingpen berngya ha ka ba anwan ruai de ki nong ruai ba pau nam ka jela ki ba kan thop ya one job so klen ka ibajanai ripanar ki unity singer bat ondan ru nong tem DJ ha ka ba anwan tem do DJ ma hakani kasngi ondan ru ka jingpen le ya ka loki draw bat ka bumper hausi ka ba shilak tingka Kaneka por ni kong syak ni ai ku blei ya ki pai ba ki pe ya kaneka ala prai ku bor kan ngai ku blei ru kam tam ya ka jingdon benta jong ki pai ba bae nadu ba stang ya kaneka tournament ki lawan ban ya sakhi ban ya penchong shit penchong ngai ya ki ken mau pi ba lasai ka singi palai ka lai trik nguyong arajar apusan ngin sakhi ya ka jingel kai final match akabaki atlet ki tim barat ba ka Lamare Football Club bat ka Sumer Football Club kini kun persya iwe ban yakni banira ya ka nambalu banira ya ka song dengka ka ba sanlak dengka bat arlak dengka ya ka tim ka buan baar deng khot ni weri pi pai ba sesin banwan ban sakhi idala de ya ka jing kai final match la syai ka sing bat kin sedon ru shibun ki program ki ban penbir ngai pi ki pai ba no kai akaba u we nak klur nong roi ba nam jo kari ka si jai jungi one job soklat haringkat bat u DJ mak kinwan ban penchuk shit yangi lasai singi hadin bakut ka jingel kai pat dia ka tiket lagi dro jong kane ka tournament ru jong ka mai chapan kop ka jungi en pen lakai lasai ka singi de kitu gi balatit ya tiket pila banwan lasai ka singi ba fin yo ya ka jubab nam ta katika tiket lagi dro pat ki mempat tit nam ta ka tiket lagi dro ru lasai ka singi dang ngin sedang dihi ya tiket lagi dro tang ka dor san pu tengka tiket nong job uniora ya ka kali keten batmai lane da kasong ka saulak steng bat nong job baar uniora dak ya ka skuti batmai lane da ka song dengka silak dengka bat nong job ubalai uniora ya ka run new TV san pesan insi lane da ka song dengka sau pro hajar dengka bat san teli consolation prize ka ba we nong job uniora dak song dengka ka ba hajar dengka bat kandon ru ka jingel kai hausi bumper la syai sngi hak ba ka hausi bumper la syai ka sngi kan dai silak dengka dengit skam la syai ka sngi ka sngi ka ma shong shit ba de kum tangi wer ni khot na baro keleng ka me khala ka jungi dari ka sai jantia ka jungi bagi paj ba kin wan ban sakhi yak de ka jingel kai la syai ka sngi